Ka kunhon jileka jangka P Farid Football Academy ha ketup jangka under 10 but under 14 kila la shisha ban sei ki sap ki phong ki jangki ha gani ka tournament ka bala pelong da ka maupat football school da ka ba yora ya ka nam job habaro artli ki jingle kai haba phai sha ki jingle kai jangka under 10 ka jingle kai gla long ka ba itanan bat ka ba shong shit shisha ba watla kinoi la kai ki long ki badang rit henrei ki long pat ki ba satar shisha banyakun persha ya ka Lawai Football Academy ha gani ka jingkon ka PFR Football Academy kala job da lai gol la ar ba di ki gol la thep do bansan lang Mauri Idril Sinna but Jordan Kharbuli ha ka performance ngi ka jingkon ka long hapadeng ka PFR Football Academy persha ya ka Maupat Football Academy but kala long ka baitanat hadi mo pai ba babun kilawan ban ai ka jingkersan yala ka jongki kunhon na do basang hadu bakot ka jingkon ha kini ki jingile kai ka kunhon ja ka PFR kala khori ka nam job da ka ba pulim no ya ka Maupat Football Academy da ar gola not but yakini ki gola thep da u me ban pensngan kriam batu batmulang khongtim wala kirangila kai ka Maupat kala konting e ban pen phai kala henrei namar ka jingtibet palat urang up gol ka PFR kim shimla ala satia ban thep gol kim shimla ala satia ban thep gol ka bla pelong yagi ban yo ya ka kedan ka baar Come sini. Apa tu? Pihak yang ingin tinggal yang gol berimbang jong kapir. Ika lawan berpinai gaya berpentai si gol lembang nombor 10 tahu deke ni khabna kita dia lagai PFR kalau yang ada di hadian sesi gol hari final. Tournament Maupat Football Academy.
Pihak kelas step ke PFR ke layo dan penci kejar. Come on, man. Attack the ball. Gary, attack the ball. Okay, go Barman. Go, Jump. Yes! Hip hip! Hooray! Hooray! Champions, legendary. Dia kini kupur umur masyong baki dekat jong ke executive committee jong gasyong dapat syong mau patlun nyai kuble yapi baro ki balong kinong ay ben save na gobenta gini kinhon ki ba pe operi ko pilawan simenta hapo jong ni gasyong gajongi dia shwai ko sinit pai na ni gasyong ko ba i gajongi ngai ka jingkit bok ke jingkit ruyang na kabenta ke jongpi kum ki kimi ki pa bat kini ki kon ki ti ki jongpi baro ba pinyo ya ka banik pai da ka basuk tak hadu ba pin poi shala ka jong ing ka sem ba shala ka jong ka shinong ka thau ka jongpi bat di kermen ru ba kani ka jing saindur na kabenta ka lawi jong i kun ki jongpi leng ba kani ka jing ila kai kanwan ra e uso ha go bi gasni na kabenta ka jing yem jong i kun ki jongpi te kani upor ngapen bana ya kani ka tournament ka first football tournament ka belah peniak da ka Maupat Football Academy Arajar Arpusan in kliap no mendaga janmit da ka bangan penhap ya kani kalama